ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kador bar Shnong Ïingsaw lengbau Rangbah Shnong bat ka Executive Committee hakasengi nengkong jong katayo banengkong jong usnam arhajar arpuway kata ka Sautarik ukala lengkot arhajar arpuway kila Kyntait war halor ka Kynnoh jong ka kong Volenda Nongpoh bau Rangbah Shnong ula penon kambakla ya ki skim pait ba ki ba 1 poi haka Shnong da ka baong ba ki Kynnoh kimdei satya ki ba shisha ki dei ki ba klem nongrim bat ki dei tang ki jingkwa ban penjak burom yo Rangbah Shnong bat ya ka yeng ka sem jong u kumban supen kan mau hang ni kane ka kenrum kanram kalami ya Shnong Ïingsaw ka de hadien ka jingpen khen ka kong Volenda ya ki kendon an jong ka Shnong balakang ban sajan ha ki kor pat ba bat tang namar balalek khang do Rangbah Shnong bat ki khot nong yalam Shnong kala poi sho put banang mi shushu kini ki kenrum kanram ha po Shnong uba jebes supai kum Rangbah Shnong ula Kyntait ru halor ka Kynnoh ba ula penon kambakla ya ka skim pait ba bat ukwa ru ba ka kong Volenda Nongpoh ka habban pensyai ya kita ki skim ki bala penon kam kum bakala jer kerteng ya ka skim MBA ka balawan na katanat PHE bat ru kata ka skim umbam umdi bat ka skim man ai boarding electric Shusho uba jebes supai ula pensyai ru syagi pait ba baro ba ya kano ka skim penroy ke bawan ha ka Shnong jule marway bat shwaban pentrekam yaki laju perta Shnong bat penlong da ka jingyalang pait ba nakaliang jongka kong sianti mai marsharing president jongka village organization kala penrem jur ya ka Kynnoh jongka kong Volenda Nongpoh kadar ba Shnong Ïingsaw nikwa ay ban pensai halor di Kynnoh yang di kong Volenda Nongpoh ba mangal Rangbah Shnong la pendon kambakla ya kilai kali skim ki bawan po jong Shnong menengkong kakabede bekas skim MBA kebaar ke skim sam umbang undi bat kebalai ka skim sam boarding bat kuwide ti halor jong kilai tili ti bala kedew hangne na kaliang jonga Rangbah Shnong ngakwa ay ban pensai hatmat jong ki kum ki pai ba bepej ya ki kot kubor bat kum juru ya baro ki parlok jong kabri hanyong tram bagani ki Kynnoh ki dai ki Kynnoh ki bat mu bat penjak buram minga Rangbah Shnong ada nagaleng juga umur Rangbah Shnong ngam siam latip lane yo jingtip hakabede bat kini skim hakabede bat skim MBA kene ka skim ka diga skim ke bawan hau arjar lain hakane ka kapor ngampat long Rangbah Shnong oleh sinti ke kamar Rangbah Shnong ha ka khatan tarik Januari hajar katsan bat hakabede bat kene ka skim sam umbang undi bat ka skim sam boarding nagaliang jonga kumur Rangbah Shnong ngamdo jingkil AA henry ngakwa ay ban kli na ini kong Volenda Nongpoh ibala Kynnoh bangala pendon kambaklai kene ka skim sengaw baha ban ay ka estimate kabakat no bat katno ti beneficiaries ki ba de banyo hakabede bet kene ka skim ban sam boarding bat katno ka estimate jong kene ka skim tinggal kuat ya Kynnoh ba kade ban Ïingsaw namar kelakam halne baka khantip namar baka tiblut ya kajing wan jong skim nak ta kadaw nagaliang jonga kumur Rangbah Shnong lem bat ka executive committee ni pan Ïingsaw hakabede bet ni skim di balapen but 6 da kene Kynnoh kong Volenda Nongpoh ba mangabat ka executive committee nila penon kam tinagaliang jonga ngakwa ya kene Kynnoh kebala penjak buram menga bagi ka executive committee barat pawai
kan ai ke jingsai na unta kini ji Kynnoh jongka le nga Christian ne ka ji ong ji ro Shnong ji ni ne por ba ji survive ba oi na kalian juga putri ba na kalian surman ni putri ka te skim ba la putri ka ru ba ka dapat ka komiti WWSC ba de ka te snem na kalian ni la sei ka pas intermen ke dalam anak Nongpoh te ba na kalian ni la putri ka to ka ne bede ba kita ba kana te de ka to snem ba kaneka skim kawan rengkat man naka liang juga kan RGS di naka liang juga kan RGS gitu bisnem kala du damno ko Shnong le bagi kadum karam bat kabha le bagan RGS kala phaino bat kabasa satang ka skim kawan naka PSI di naka liang juga ngaperpau mati pikir ko ba ka skim nalor ketika bagi lese alat Nongpoh kabasa hadu mata kalau kebadan sa hadu kumangatip kalau saulat rafu haja tengkah di Rangbah ki kendung kendram tulumi nakalian Shnong tak hadu mata kadang sakut di nakalian juga takutah